Kajing do no ya kabor ban yo I kawan ra shibun kijing ya kitu ki bahap ban mat ya kabakum kene ka apot henry da kajing dan jang Gabriel lani kidak na kabanta kini ki bangat kene ka apot ka kelalong pat kajing kerku ya ki haki babon ki liang Hakasau tarik ukula lingkot arja arpusau ke National Institute Technology Meghalaya haringkat kajing trailang buat ke Blind Lead Trust Organization kala rakhi yak International Braille Day ke bala penlong hapok auditorium jong katek institute kani kajing rakhi kalong kum shibenta kajing trailang jong kini gi arkan hon ban shna yak tiar ki bala tip kum Braille X bari tiar hakapa kinu ki brio ki bamyo I kila ban pendon kam da ka banyon yak budam ban mi ki dak Braille ubala penwan dur hi dau ba jitendra dekhar bot bala penbet penbiang pat dagi start sayan ka National Institute of Technology Hakani kajing rakhi lawan banya shimbenta da ka director jong katanat social welfare ka kong Camelia di lengwa kum ka kong san haringkat kajing don lang uko founder ka Blind Lead Trust uba jitendra dekhar u director ka NIT u Professor Pinakeshwar Mahanta nalor kiway pan Habayo apanya kran bot uba jitendra dekhar uloong baling ba u Braille X kan pensuk ru shibon yakini gi brio haki babon kiliang nalor kini uloong ru bada kajing trailang bot ka NIT kindang persang ban wanra susu ikitiar ban pensuk yaki brio ki bamyo I Sengi ke bamenta ka sengi kedeka Sautarik jong new Januari ke bangi ju celebrate ya kata ka International Braille Day kabala itu da ka United Nation hakani ka sengi ke bangi yo ya kata ka jing itu sepang jong ke kani ka Braille nong ka Braille ka mut ba kadeka alfabet ke bangi ngi penon kam hakaban pule ni kaban tho hakajo kapor kala long ro yangi kum kawai ka language namta jongi ki brio ki ba don jing tunat khotmet ki khmat te kani ka program kalong ka ba don kam ba namta jong baro ki brio ki bron jing tunat khotmet haki khmat haba hashtulup ka pertheng amodong te kajing yarap jong ka Braille namar pila soto ba kadeka alfabet te habaro ki liang long nadu ba mi kene ka Braille te kasa poi no kataka ka namar mensua nalor bangidu ikikmat long ngilon hakajing dum kumba ong no te mensua kat bampat don ka Braille ngidon double jing hapo jong kajing dum long ila don double namar ban pule ban ayur ngimnang memyo te nadu ba mi ka Braille kala we mi ka we ka language namta jongi ki visually impaired people mengiyo ya kajing shy ngiyo ya kajing nang jing start badai long ba jong ka ngi so yo kam yo jam badai long ba jong ka ngi sala ban tre ban kata lani haban ban hakil yang baro haba haki bay de bat kupule keputi lani habai de bat ka kinu ki benta long nandu ba mi ka Braille tengi sa long briu man briu kalong kade ka we ka bot lom jongi ki briu ki badon ki bade ki visually impaired modong te haka joka por kanderu kane ka sni kanderu ka kum ka we ka jingpen kan mau leni ka reminders ya shabaro ki briu haka imlang salang long haka perthai barok ka we ba ki de ban kan mau ba kane ka sni kide ka ba celebrate ya kane ka ya ka Braille Day kamut kepada ka alfabet leni ka language jongi tenang ta ba kan mau lada kadai ban long accessible ngidai ban yo bandon ki Braille habadon kinu kujing tho leni ki notice leni habadon kinu ki mau long kinu ki kenja jing tho keng bakin la ban island yang ha Braille kenamba mangir ngila ban pule bakan mirmines kum saki restaurants hospitalities leni government officers office lani ki linti kesengken ni bat kumta terter te kadau kalong bangi ngi celebrate ya kene ka long ya kene ka sngi mata ka sngi hani hapo NITM kalong ba ngi don ka we ka product ka prototype ka bangi khot ka Braille X ka bangi design ba produce na ka Blind Lead Trust Organization te ngidang engagement ta ngilang ya trailang bat ka NIT hangne ba kumno ngidang long kumno bangin develop bahaya kan rekampat long success mo dan ngidang le ya ka benta kadang sa ka processing of patenting
shen ngin kila dep le hi ka patenting te ngin sa develop no ya ka ngin sa produce no ha ki market leni ki supplies te kalong kendiat habai di bat kenika prototype ka bangi produce ka dei ba kaban yarap nam ta ki perlok jongi ki bedai ki visually impaired bakin suk long bakin suk ban tap hapala kimnon kam hajaka bakin ra do slate do stylus kamut kin ra tang da ku new prototype te kamut kila ban yu ngadon yu ni uni de ta prototype ka bangi ngi design uni long hangni ngi bo lang bat ki sletip hani hapok don sletip te nang ta adin bangi tap yu sletip uni kini ki button kinde ki braille dots jomot ba nomor don ka braille kamut kadon 6 dots te hangni ngi dot 1 dot 2 dot 3 dot 4 dot 5 dot 6 te kamut menta ladang akwa ban menta kam patre kam bah kamut kadi benton kumne te kamut hangni ngala tan kendiat tengah thok biang te nang ta dalong pai tu ma ngatan biang ngapen yu nomor patre kam bah bi te de nta kadau te nta ngakwa ban thok biang kamut ngahap ngala dep tan biang peni jengah ya kini space ma te hadin nang ta pada hadin mangala dep thok ya kane te ngala ban tar kumne te ondang ngala tar kumne te kamut ngala ban tak hangno ngamut ngala ban tak kumne kamut ba ngala don kini kidak for example if long ladang akwa ka phone number jong fi te ngame pi ta itu phone number pi ngathok ne tak kamut ngala din ta ngala ban long bantar ka nang taban ngasa ta hangno na makalno independent but hakaju ka poru ba kani ka way na ka prototype ka ban yarap nam ta jong ki perlok jongi habai ki medication kini ki medicine description na ki doctors ba por ba collection na wai long kumno kin batai kat no sin di bandi swaban bam na dala de bam na kani kan yarap habai di bekataro bat kan yarap ru hakiwi ru ki benta ka balong subu umta lada ngikwa ban organize yaki door leni yaki ben leni haki school leni haki office kemut ngilak ban tak da kani ta din ngithok yakini this is a door 1 door 2 kadai jongno staff jongno officer jongno nang ta kadai ka ban lek chano nang ta kadai ka ba kani ka te kani yarap ru ba kan yarap sebelum tala de kum ka gate ula sing lak ban cek nang ni hoi kidon hi kitu ki style ma tambah ka kloi da kani ke to pade ki haban pensna ki haban print out ki haban long ka kabon kam ke government te nakani pade tang ya kani ba ki su tho ba yang ni tak kamut kilak ban su tar kum ni nang ta hang to klik jing kham it's easy step dan nang ta nalor kataru what iki medication description ru kumbangaong kasuk kenya kene te kene ke products kedi ke ba founder manga bane ba yu de ba founder dau late Dr. Theodore Molom bade na New York ude ba mau de biological engineer te de ba bah nam ta jongi ki visually impaired de mau ba founder yakine te ula ai ba pada hangi bangin penon kam ya kane long bangila ban produce ya ka te namar maur de ngidai partnership ma ubat manga bah ka bangin mensua kumno bangin sedang ya kene ka Blind Lead Trust Organization ro te habede bet kini kalong kan serap hai ki perlok jungi namar kan ni phi kalong kum ka pen ni ki kalong kum khulom kamut ba ngisa ngilak ban thep te hang ni hapla namar ba lada phi ka slit ba stylist pada ba ka tu bi ban kit hapla tu makit laptop kan ni pada thep ba tang tu easy thep ba hapla de la don kam no por say te kani kedika first priority te den ngidon ru kum ka Blind Lead ngidon ru sakiwe ru ki sakawai pada second prototype kat kumbalong menta ta kata kedika bangi khot ka wax pen kata ka wax pen kemut ba sebum tang ladang athok kemut ladang athok manga kemut ba laden thok mano ru kemut la ki thok ki draw ya yo briu kita ki square ne ki draw kita ki draw ya kini ki ni ki khot ki triangle kinu ki line ki ba ki kwa ban draw kinu ki jading draw kilak ban thok nang ta mangi ngilak ban feel pada kai ya kini ki line ngilak ban feel ka bamut ba ya phi ki ba ya iru kilak ban yu i kani ka ai ya ngiru ngilak ban kata kai
kemut ba kata ke prototype ke bangi don ba founder naujo co-founder te kita ki prototype ki bangi ngidon ngidang engagement ta hapo NIT tengi kermen ba longba kini ki prototype ba kini arap baha nam ta jongki perlok jongki jongi kepada ki long as a whole ka community jongki visually impaired but baro ha ka pathei ba ka long suk kan long mo ba kani arap baha kani te shen hi ngin sa pen insa persang ban lekat bala ban penmi kini ki yu bakan kini ki prototypes ki jongi nama kan yarap ya ki perlok jongi idang don sibun ki ideas ki jingmut jing berkhat ki bangi kwa ban develop hi tama ka wei pada kelong ka opportunity ki ngim don ka better opportunity yangi kumno ngilak ban express kumno ngilak ban ban ya sakmat habai de ni jing thumu jongi ki daw balai ki daw kino ko ki daw ki bak kang long kiba ngamadong kiba ka lenti yangi jenang talong nomor kawai kedeka pisah hi sisin mahim don pisah ngidon kena idea ro ngimla nomor ka kam hi ngimla ban tri marwe te hapo selom jendra was mo ngakitien hatoi kini ki prototype pisna man ta dai pi om dan jaga pisah te haba ba de ban ka pisah ba de long ka sarkari ka yarap ne kan ka pisah pi nei ba de pi yo nan ban ikito ki ne masdang kadi hi ekipor mensua hi kadang don hi uni u co-founder partnership jonga em non kam sulai pisah mau tip lut na dong sedong lu pelut baik na kapla la jong te henry ulak klat pada haus nem arja arpuai te de na takadaw ki ngisak mamata te kat hadu mentah hi habai de ni prototypes te na kaliang jong ke government te jong ka social welfare department te kila ahi yangi habai de specific habai de bat kane ke kila ahi kumba silak tamta kila ai hebe de berkane te ngila pinya hi kini ki kam ngila pinya hi kini ki borok hi kita kapisang ngi pinya hok pinya renti habe de berkejing don kam jong ke prototype ngim simla pensep namar ngiru ngi kwa ban penmi ya kene ka prototype nam ta kajing mentoy jong ka ki visually impaired community te hatau kata ka jingira bepi apa yang kani ka social welfare dai ka kala yarap ne mi pilani kadang long kata ka maduna ne ka biang ne kat kum hi ki namar ya kan hi ka namar pinda khen hapo silak pin tangkat no pila ban pen kam namar hang tu ngi haban the namar ya kan ngi haban ngi don kam keni ka bril x jengi ka banga pen ip mentan kedai ka ngi haban print haka 3D printer nang tang haban desainnya gitu ki ayu long baki ka software long baki nang tak kena makan lak ban printing yang tu dan nang ta ngi kidon hi ki bangi ngi le ru mensua daki aluminium daki ngi design kidon kini ki spring ni ki ngi haban thet kini ki cut kini ki pliers kini ki plus kini ki screwdriver pat kom ta ter bat ki cutting ki bapher ki don kam te bangin la ban penwan doria kini ka Brelex mensua ngi le ke aluminium te gumno ban namar ngi ban adjust ru ya kini ki button bahaba knyot namar kidon kiba tam siliang don bahak siliang kemut dangi thok pada kemut kala jot nok kane kas letip tengi haban adjust kita ngi haban long kumta ter kiba bun ki jing don kam hang ne te keempat biang pi halor jong kanen mar ya keba mentahi te long ya kane hi ka jing long kane ka jing yo jongi ba de bat kane ru de long ba ka jing trelang bat ka NIT te badon long nakaliang jong i sar bunil ibadai i wayne i computer in charge by the PhD teacher in charge I think hapo jong kini NIT ngaro nakaliang jong bat aero ka jing sngungu nakaliang jong ka blind literacy as a whole barok hi ka way but kumjo ro ya i director nando i mensuai director badon mensua bat hado ini bawan temairo namar kilong kiba ki mensem jong ki tre sisa ki la IT sisa met bat mensem pi habadon ki perlok ki long ki batre hakne ki imlang salang haba ki tre met bat mensem om bakin tre tang ya ketulop ngis ngoyo mensem ka kum ki break badon jing dunar kamet